Kasngi ublay ka basuk bakmen nam ta jong pibaro ki parlok ki parabangit ba iet ki jong ha utray Jesu. Ngi ay ngo yo ublay ba uldon ram kat bat giling ba kan ka miet baro shimet kumju leng ba kan ka step bat nginget ba undon ram ron kat bat giling ba kan ka sngi ha ki jing syakri jong i ka babon leng ba kan ka sngi. Ha kni ka por ha shua bangin pendap iki kam ki jam ka jong i bat ki jing ya seng jong i leng ba kan ka sngi. Tong ni pa syak ketien ka jong ublay. Ya ka ba pilak ban syam kat kum ka gospel Markus. Kalenong ka ba nyau ka khat ka beningkong hadu khat lai kikin tien ki ba ong kum ni lo ong ru haki pikin taj la biang kenya ko hukum ublay ba pin yo sumaria ka rukom pateng la pateng jong pi pitep kat ba u Jesu udang ya bam bat ki sunran lawan kini ki nong tho bat ki parsi ki bana Jerusalem bat haba ki yo i ba u Jesu bat ki sunran jong u ki bam klem da sat kti kumta ki le ong yiki Shesh pite pimnia nang ban bat ikata ka rukom pateng la pateng jong kita men besan. Pia bam klem da sat ye kikti. Ka ei ka ni ka rukom pateng la pateng. U Edward T. Hall u ong ki rukom pateng la pateng la ni ki bang ila ban ong ha kentien nong way cultural norm. Ki day kita ki kendon ki bom syam la don jing tho. Lek si menta ki la don jing tho ru ye kita ngim la ban kentan. Ya kaba ya kini kendon la pendon kam bat la su ha kanu ka long ka imlang ka salang ha kaba ki brio jong kata ke imlang salang ki dai ben buat renti kumta ki don shibon ki rukom pateng la pateng jong ki jiu bat ki parisi kaba haba ki lecture yo lemda kim yo sum kim bam hitadon nang ta ka tien jong ublay ko ong ki da sai bai khuri ki luta ki pliang ki palong rudi na lor kita ki dang don si bungon pat ki wei ki rukom pateng la pateng kum habak ta i ka bami isnam bat ki bayap kata kam long ka bom khoj bat lada ki ta ki sak bom khoj bat kat kum ka kitab jing khen la ya tho yangi balada ki kum ta i ka bom khoj ki hab ban syong bom khoj nyau sngi bat ki hab ban ai ka jing kenya ha ublay kum ka kenya jing kenya ban pen khoj yaladi kum ta kini ki parisi bat ki nong tho kila leche u Jesu ban kali babalai ki sunran jong mi ki bamja klem da thet henry u Jesu lo ong ka deken ka ba u Isaya unong i thulupa lo ong chapang jong pi ki ba arsap kum bal tho kini ki briu ki buram yanga dala ki rimiang shintur henry ka donor jong ki te ka jengai nanga henry ki amani thala yanga u Jesu ong ru ba pi pediang la ni pi kai kita ki hukum pateng la pateng jong ki briu henry pi klet no ye ka hukum juga jong ublay de hang ni ken bu u Jesu ong haki pi ken taj la biang ken ye ka hukum ublay ba pin yo sumari ye kita ki rukum pateng la pateng jong pi ki bentag ba sharum juga ni ke dekat saya puli ka kiatu hangi bagi ni ki parisi bat ki nong tho ki hikai kini kerukom pateng la pateng tang ben yo nong yela de habangi pai sya gejaj ben riu kasih jong ngi don shibon kita ki jing hikai pateng la ni kita ki cultural norm hakaba ki pen long sha ya gejaj ben riu jong ngi ka ba kerpang ka ba krau ka ba ngidas ngo sarong ye ka jing ajat sya ka kemi ka dei ka wei ka rukom pateng la pateng ka ba ngidas ngo tenat ya ka ni ba ngidas ngo sarong but they tang ha southwestern China hai Indonesia ha Kerala bat ha Meghalaya ke badang bat ya kan ni ka rukom pateng la pateng na lor kata la don shibun ki rukom pateng la pateng kum karyam ka baik ka ba isong kun ka ba isong blay bat ka ba don buram don akor ka tien ka tlet ha bangi kren ngi khana ka di ka bol ka bang Shong blay ka ba don akor ha bangi kren bat ki rangba lani bat ki bak he ba san lani bat ki barit baria na lor kata gidon shibon ru ki rukom pateng la pateng kum ka wat me kha ka wat kun kha ka ai kurim ka pedeng kurim badai ru hang ni bangin syam ye kata kat em ka kat i ka jang it ka jang ba upu thap upu tharo bat upu pentep ka kat pentep habarung ba mi ki me kha la ni ki kun kha henry la dangi kmi bnia la dangi kmi bnia ngan ong biang ki don ro shi bungon ki wei ki rukom pateng la pateng ki jing hikai pateng la pateng ki ba ladangi bat perking ba kin don ka jing te jing khomia ka jing de para banget ka jong iler ni parlok jongi hasnong hakai imlang salang ka bakat notam ka jing de bat ublay ki don ki boong namar ba ki jing hikai pateng la pateng ki ong kumta ngi dro ngi de ban bat bet kumta ngong ye PM dapen syong nong rem dapen syong dor ba
Ngidei bantep ki kita ki jing hikai pateng la pateng jong culture ki bangi dang dei hok ban bat bat ki ke bang yim dei shu ban pediang. Kum kanu kesa menchua ke por bangi dang red. La hikai ngi pateng la pateng ba om bet ban lek te nyut ak por min met yo mat yar. Om bet ro ban pong sya hak por min met yo mi mata. Nang tagi don shu saki wikwi om bet ban otter se makapor ban met om bet ban sariing bat kum ta ter hatungin dang pediang i kabakum kita kadau kolong bahai kapor men shuangi tebe tang da isyarat red dena kata kadau min met ngim yo i bat la ngi pong yo sya hakapor min met le sing kan sa ki hak gibajak lia hak to ga den ka bangi pong bat kan pun kelamata kidei kita ken Henry bangin pediang hak ni kapor beminta bangi don kini kidlat ki jingsai kam ya hap shu nang ta piju yo snow ni am baki don ki ong na mar bangi la long ki kristan ngim dei shu ban nget kita ki jing hikai pateng la pateng na mar ki long ki jinget bet hatu pin nget yo bakum kata ka bom dei bat ka bom snu ya hap ero kum ka nuksa ka jaj ban riu khasi jongi ka bat hai ka ni ka rukom pateng la pateng ha ka shong man ba ombit ban shong bat kata la ni uta ubadaya dei shikur ombit ro ban ya shong bat ki kenja kmi kha hatu ban nge ka bakum kita ho ai pila ban ong ba pilong ki kristan hen rai nga ong pi bangi dang dei ban nge bat nge hap ban nge la dang ngim nge uperthat unlei la kakam kimrat kensha kin mi berpendap la kakam ram kata gade gerukom pateng la pateng ka bang la ban kentan ka ba ublei u la seng nong rem kat kum ke kitab Leviticus kal nang ka pakat pra ka khat ban rew ngap ke kentien ki ba ong kum ni ublei u tho ba u ong wat ai ba u no ru un lej hajan ya kata ka ba ya de kurjan bat u Ublayum kwa ingi ban syong sang te na kata kadau ulapan kubor haka meram au bahkan bisyar laringi kumpen kan pitep haka shitarik uyayong kat nyos pa kandai William Carey habu udon hakal katau yo ining kong ya ka wei ka brio ka ba thang em yaladi ka ba syak thang em yaladi ringkat berulok bala klat no pad ya kani la tip kong kita kasati system Laya tua ho Carey baka ni ka dei ka rukom pateng la pateng jongki bat kum ta kan ni ka kenthei ka lale ya ka babha bat ka bakhutam bat ka ba pediang hun ho blei jongki lani ka bata ka baki ong ka act of holiness mudur no baka lok jong pi ka syak tap lang bat pi haba piap hatu kata kala benlong hatu pila ban pediang William Carey te umla man priang bat umla man sha kum ta yale ban pendekut no ya uni sai hon jong ka jing sniu mal tip tinggreng baki ni baro ki de ki but thap jung soitan de tat ha sauterik jung no pra khat pras ba ar khundai kata lai posnem hadien ba ulot Ventex ula khang sundan ya kani ka kam thang em ya kelok bat ula penhap ya ni ka kam kum ka kam ka bom song an lan ka belong illegal bat ka kam boman lani ka baki ong ka criminal wat la kata ki bon ki berang ya persya kumta ngi dei ban kmi bha ban pet bha yo kita ki rukom pateng la pateng jongi ki dei ki bot thap jong usoitan ho ki don ro shibon ki wei ki rukom pateng bla pateng ki bang ngidang ya bot henring ong ba hal bang ya bot ngidang pet bha ngida dei men yet benia bha kum ong ai ban si ban bangidang yet benia bha ngidang la ban penwan dor bha ki bangin wan ra ka jingkla ban yang pen bha ki ngaken mau ke por ba mensuah ba yap kini ke belakam he kamsan kum kita ki pakhala ki kemika la juwan thang da ki masi la ni ki senyang barka bebon hi kabam ka sa ka do ka shu sep Namar balai lada don kumbashi pol la ni khatsan yeng gini ki kun kha kin wanra we senyang la ni umasi kala ban poi ki khatsan la ni arpoteli namar ba kamdon ula menra ar ni lai teli bat kata kalau long kecing pensep manusia ban bam Sengut tenat pat menda bagi brio gejongi kelapen kelai gani garukam pateng la pateng hakaba kin nomwan thangshu da kisnyang ni kemasi henry kelapen syong dor da kapisa bakila aino da kapisa berkata kelapen duna ya ka jingsap kumta ngi deban persang ban wanra ru ya ki jingkela
Hadian juga ni ke kubur ngan ai gawi ke jing ruai ke bakerteng wanra ke jing kela ke bakeren syapang kan ni bangi day banda kemi bah ngin be sinar bah ngim day ban bas tai start le ne bangin penkesan bakan ni ke day kalong ke rukom hindre ngi day ban bisar bah nomor don sibun ki bre ke ban ong bah ka tai kamlong kan ni ke di ke culture ke jongi ka tai le ke badang syumi thamai ngi day ban bisar bah Lesikin wan ipi de kekentian jali jo batkin batai ru kekentian jong blay. Henry ngong ipi wat nomia snap palat gitu ke bapa dia telian. Henry da pensyong nong rim ha dalade yalade. Kabakat kum kekentian ke jong blay. Kum tak ke kubur hakani kapur kapan ken mau yangi. Bangi day banda yit bnia banda perkat da puson ma ya kita kejing hikai pateng la pateng. Hatu gidang long ni bangin buat bangin bat. Lada ki long ki bangi day ban buat ngin buat. Henry lada kim long ki bom bangi day ban bat lada kata kerukam pateng la pateng ka yak ta ban ban yak jingye day jongi parlo ke jongi haka lang salang ni ka jingye day jongi baru blay penkot no ya kabukum kata. Kani ka kubor ka penken mau ru yangi bangim day ban ken do thala la ne ban underestimate ya ki jing hi kai pateng la pateng ke ba shong sbai ke ba hong ba shong hok ke ba don ke jing day bat ka hukum jong blay ni day ban pateng hi ke ba kum kita bangim day ru ban klet ban ni wat ka hukum jong blay ya artat ringkat bat ka mon jong blay ringkat bat kata ka culture ka jongi bat ka ba khadu ka penken mau yangi Benginang penjanai ya kata ke culture ke jongi ya ke jing hikai pateng la pateng nginang day ban penjanai ban wanra ke jinggela ublay un kerku tungin syak skori ke jing ruai ke boong wanra ke jinggela Shalom ten trong kapor kini yai tulun Seo ksme sau ksiang jing jam riu kapan Las ngutai pansha ten berkat Bukan kalong bom la Hagen jung shai jik stat jik kibut kelak Lami rubun jing kenta Jing ya prak yakin a Ya rumen tanyen kedok i Ya rokin yen yakin shi Berkah Syai kalau jombi Ibaris tak idam sang bagi curang kerukong Di om Betul di om long Dap dap kadada Kumbala suk kumbala short Dongin pemela rukong Berkah Hatu kelak banlong Kenyok ki jingit biye jing hikai babakla Kenyok wadangin ngap kil kebut upomang Kolo tu berkata Jing hikai ki bundai to minyai pentula Ban wan raka jing pa Wan raka jing telah Ketai keng kenie kilong kibas liu Dei kidak dak kelak thala kalong briu Hiwat re wat leker tiang syata Topin syas koryana Ijin skoin bang hinai kum luban batai Ketien bleng dia betai Jing dum sngawa kacai Dan ban syalulap karing pa Murok kakso kayalam Berkah Suaba soy tan yotan Ibaris tak idam sang bagi curang kerukong Di om Betul di om long Dap dap kadada Kumbala suk kumbala short Dongin pemela rukong Berkah Hatu kelak banlong
Kenyok ki jingit pie jing hikai babakla Kenyok wala ingin sngap kil kebut upomang Kolo to berkata Jing hikai ki bundai to yai pintura Ban wan raka jing pa Wan raka jing kela Kenyok ki jingit pie jing hikai babakla Kenyok wala ingin sngap kil kebut upomang Kolok to berkata Jing hikai ke bundai Tungin yai penkelak Ban wan raka jing pa Wan raka jing kelak Wan raka jing kelak Wan raka jing kelak Ai bakani kubor jeng jing ruai bat kum juro jong gani ke jing slok jong ngaleng bakani kubor kan long ke jing gerku na kam ta jong pi wei pui baro tungin pendam ke jing ruai ngi ai ngo ye me oblei ba ku ba jeng ba beneng na mar mela sha ingi aturah kani ke step ke bamenta bat kani ke por ke bamenta hakaba ngilala aturai ya ka bangin ya puson ya ketien ke jong me ka ba pen ken mau yangi bangim dei ban long kum kita ke nong tho bat ke parisi kiba arsap kiba syukwa ban bat kita ki rukom pateng la pateng klam das ngotho henre aturai me pen ken mau yangi bangim dei ban shem ka bu ya ketien ke jong me lani ngim dei ban shem ka bu ya kata ka jing hikai pateng la pateng jong ka culture ka jongi ya rap yangi bangin ken mau baka culture ka dei ka badan kam ka jing em ka jongi ya rap yangi bangin ken mau namar kata bangin nom ken dau thala ya ka culture ka jongi henre ngini ai bat scam ringkat bar ka jing tiap ya ki hukum ke jong me nginang yai pen baharu ya ki kat banang mi ki sngi atrai ya rap mami atrai ya ka jaj ban reu khasi ka jongi khamtam ka ba et ya ka riti ka rustur hakan no ka banta kami ngiyat ngidan ya rap yangi bangin sungtho ro atrai kita ke bom ya hapshu ki bakat kum ka hukum ka jong me ka tim ka jong me ya rap yangi bangila man pedang ya ka bangin pendoro au blai namar kata hikai yangi atrai ya ka bangin le ya ka mon ka jong me bangin pendam ha ka mon ka jong me ya ka ba ngin kham nyau kor ya kita ki hukum ki jong me bani ka jong ka perthai trai ker khu ya ka por bangsa na bai kini baro ibu ti kerting Jesu amen.